Ka Bhoi People's Council hene kesngi kalai kendu yau Deputy Commissioner ka Bhoi u Abilash Baranwal ha office jong u ha nongpo bandawa Halor ka Jingthung kam yaki samla nakatai ka district hakikam Bapher jong katanat District Selection Committee DSC Katkum President ka Council uba Jason Lennox Nongrum ka DSC ka Dayban Thungkam Ningkong yaki samla ka district. Kila kerpat ru ba yakikam balat ha ka district Dayban Penbena Patba Biang. Is nothing DSC specifically says that? Yes. Jadi ban re-advertise ban khot advertise biang sa chisin dak ba kedo syai hang tu ba kani ka advertisement ka preference kan li chiki local residents na Bhoi. Kada kadi ka bangi ngiwan bani kenu ya audisi bat ka jingi kendu kalong fruitful kalong positive ha ka bidi bat ka jing bomlat ya ka result nadu kini ki South League Snam ki baladap ngila keli ngila bani ya audisi bat ngila pan ko update kumbang ngila ban shim na ka jingkern gajang u by the end of this month habakut nyobenai lanin riu tayo